kabor jong ka FIFA World Cup da ka ba tang kawai ka game kala ban pen pau nam penduk pen ruspa ya uno ubreu lane ya uno player da ka ba menin minmit haka jing ya kai ben kong jong ko group H kata ka Spain Persia ya ka Cabo Verde kane ka jing ya kai kala kudno da ka jing ya khat dan not la not parhabangi phai kane ka jing ya kai ka Spain kum kata ka champion jong ka Euro kawan hakane ka jing lakai da ka jing kerman pakala ban pen limsuk ya ka Cabo Verde namar ka jing don jongka ikirang lakai gi papau Henry ka World Cup par ka football ngimla ban kingsting par kumta ka Spain hakane ka jing lakai kala kingsting hadu kata pakanang mut pakala ban pen limsuk ya ka Cabo Verde Henry ka jingla jong kirang abden par kum juru orang abgol jong ka Cabo Verde ka Spain kam syam lala ban thau per thai par ka jing lakai kala kudno da ka jing ya khat dakaba syam ladon mano palaban penki ya kejar perwala ka Spain hakane ka jing lakai kalala ban te lakam bahaya ka bol perkalala ban yo adu arpnyo triki shot on target Henry lengba ka jingla jong orang abgol jong ka Cabo Verde uta oversinha dakaba ulala ban save adu nyau triki save gi bakong sanha penyada ka gol jong ka Cabo Verde pan penyo 10 point na benta jongki pod une orang abgol jong ka Cabo Verde uta oversinha hashwaban sedang ka jing lakai undon tangkumba sanpo hajar ai di follower hak Instagram Henry hadin balakut ka jing lakai ulayo hadu 1.r million ngut ki follower jong o panamar ka jingla jong o panilakai baha hakane ka jing lakai abakut ka jing lakai ulayo yakanam man of the match Parbon ki millionaire lane ki ruh spa menen kasngi kila keladok namar kila thong pisa ya ka Spain taki $1 million panjob ka Spain Henry lengba ka jingla jong ka Cabo Verde panilakai baha kini ki millionaire lane kini ki ruh spa kila du ya ka pisa jongki Henry kita pat ki bathong tak baya khat kila kelalong ki millionaire tang lengba ka we ka jingla kai pat kaneken kadai kata kabor jong ka FIFA World Cup pawat ki tim ki batlot kum ka Cabo Verde kari ka berit bah ka ba ka jington bru jongka ka don tang kumba san lak lai pho hajar ai pat ka Cabo Verde ka don ka FIFA ranking ka ban reu punyau parwat la kalong kari ka batlot kari ka berit mat kari ka barang yo qualifying kong ha ka FIFA World Cup Henry kala khor ya ka 10 point ka baning kong jongka ha ka FIFA World Cup da ka ba ka ilakai Persia ya ka Spain ka balong kum ka we ka tim ka paklan bah ha ka ne ka FIFA World Cup da ka bakadon ha ka FIFA ranking ha ka kerdan balai padai na kane ka dauken bai ka FIFA World Cup la khot kata ka tournament ka bahe tam ha ka history jong ka football awat ki tim ki batlot kum ka Cabo Verde kalaban khur 10 point ha ka history jong ka FIFA World Cup da ka ba ka ilek kai ya ka tim ka baklan bha kum ka Spain te paralog menta ka sngi tang kine ki video ki bakendiat kublai shibon